ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Ka yau de lang lani ka basa jhur ka badon ha yodo kala kemding kensan menta ka mit ka khat nyo trik urumpang arjar arphuai bat kani ka jingjia kala jia ha kapor nyo steng ai hanrei tang hadin katto kat ni por lala ban penlip no ya ka ding da ka jingkloi jong ki kali penlip ding ban poi syakani ka jaka habaya keren bat menteri ka hima melim menteri MB Kharlukhi ubadon lang hagani ka jaka uliyathu baka daw jong ka jingjia ka day namar ka jing bakla jong kinong ring film uliyathu ru ba ka Banaras Media Work kalawan ban ring film hayodo hanrei hadin bakila dep ya ki kam ki jam ban ring film kila kre ban lum ban lang no ya ki tiar kitar hanrei na ka daw ka jing bakla ha ka generator kumta kala me ding kensan hado menta 4 la satya ban tip ya ki jingjulor lani ya utrai dukan hanrei la pentikna ba amshim ladon mano-manoru pemensau Por kumbanyo biji nyutam ye kadon ka jing short haka general tour jaga bakini ki Banaras Media Work ki shooting ya ka film ya ka bangin ka yondo bang ya promotion ki ajing ben bakin shooting ya ka nek benta jong ka yaw dilang tingi so kendit kolong ba kini ki porlok napok Banaras Media Work kira ya trelang bagini ki try dukan si haka jing kam juga ta film shooting bat ka bolong ka ba utau generator ushot na se kala kemdik te kala pelong bekerja mentah kini syur ne dukan orang bakla memang ni area kadi ka syur tiga bentar kadi ka bentar syur ya kumbolong mentah ngempon nang men batai nota gina kaling jong usti jungi no tanat musa ai ka detail report sa office selesai dengan sayok ban pegdai ka berengkap tena kaling jungi penpau ya jing songsi holong ni ka jingjia se kumbang tip ni baka yodu ketika yow benar mo baborok ki perlok nang tai ki juyo ban shooting ya ka yodu kum ka yow ka ba kentang ka yow berenam le se gini perlok na poka bentar jong ka Hollywood Bollywood ki wan operate so office ko jongi ban pan promotion ban shooting ya kana ka yow dilang niru da ka jing kulit musim ni expect ba ban bra susu sa ka pertai ya ka jinglong jong ka yodu kana susi pa ka jian no ka jing shot jong ni transforma ka bala jia ka mlong da Ketkum ga report ki baitu kini perlok Allah hadin ban le syut ki bentak ki bakin yulum milang ikhtiar kitar dia kata kepor usyot untuk transformer dia kata transformer pagidon ki ikhtiar ki kot kini kita ki sunduk bak kita baki kari untuk transformer man kedi kata kada kolong ba usyot